Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Kariboy sepngi presbyteri kelapen kre ban rakhi ke jingdap arpusan snem ke jongka pat ha ke jukupor ke snong saiden kebadan hathem riboy kelapen kre ru ban pediang ke jing seng presbyteri ke behe ha ke snong kum ke jing pen kre ke jing seng UMLA jong umsning constituency Dr. Celestine Lingdo kelapen yo ke jing rap ban pen bha ye ke surong hapok ke snong saiden na kemang pisa ke bekot R. rupusan kelur tingka. Hagazine jurep jong MLA ya kani gajing pen kre ya gajing seng presbyteri lolumru ya gajing lang ha kepala dan lang executive engineer jagatran PWD nongpo uba emperbon usketrish nong jong snong saiden uba Evansis Jones Mirthong baginang yalam snong Pau kajing sumu i Dr. Bom iba di MLA i jongi dan aliang kasnong nomor bagadon kenika jingeseng presbyteri jong balang presbyterian saiden te kasurok ru kamdesu kababha kelas niu te nakaliang kasnong nila lek hi bandai hi doktor monitor nila lek bandai ban pensngu i kajing sniu jong surok te i doktor lu ila asngap te ban ila simkia hiru te de na kajing simkia jong doktor ba ya kene surok mentang ila sedang para kajuk opor nakaliang kasnong ai kubleiru ya i Deputy CM jongi ba Preston Tengsong yang berdipik ya PWD Department ba ila simkia ban penyo ini ya kenika skim ka ban marmot kenika surok ka bade ya kisnong jongi de ka jing kendu jonga bat ka snong ka thau kila pen sngo ya ka jing don kam ka jongki nam ta ka surok hane apo ka snong saiden kam tam bagandon kenika presbytery bat kataru along ka silver jubilee jong ka presbytery ka mansalong hane apo snong lada kam don kata ka jing sengru kene ka snong kala don kam kirki ban marmot bat ban yo katto kat ne ki bentah surok thamai hane apo ka snong tingilaya ai ka proposal ngala buddin bat u deputy chief minister in charge ka PWD ti ila ai ka jingkerman ba ia kan ka jingtre la bandang sedang menteri no syakman ka total length jong kesurok bat ka resurfacing bat ki bentai bahable thamai ka total length kan poi 1 kilometer tika estimate amount ka ba la pen kre na ka benta kan ka long kumba arklur nrupusan lak di nakadaw ba ka jingseng kala long hatmin di haswa ba ki work order kini kita ikin meet la ai bor ban sedang no ya kene ka jingtre te ngadap da ka jingkmen ba ki officer na po ka PWD no po division executive engineer assistant executive engineer bat ki staff ki don rekat bat ni bat kin select visit ya ka site na ka 1 kilometer ka pamanga ngaong ka benta ka badon kam kirki na ka benta ka ne ka jingseng and sa shim shwa let's say kilometer tam but baro kata kas total 1 kilometer and pendep wat la kut ke jing seng ru ke jing tri kan peteng ban pendep ya kata ka basa